Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ha kano apais ngi jong ka arphulai tarik ujliu 8,000 apusan uwei ubriu ubratip kerteng komu Lokendra Singh Tomar na Gwalior Madhya Pradesh ula shakem no na Gwalior hadin ka jingkarpad na ka special investigation team na Shillong Shaki Pulet ka Gwalior ha ka bayadei bat ka jing shapanyap u Raja Raghuvanshi bat ka jingkem ya ka kuram jong u bat ki weipat layo jingkep ba uni ubriu ude Trai Ïing jong ka Ïing sawai hadewas naka ha ka ba ka Sonam Raghuvanshi klasa bat shongri ha endur uni ubriu ubala Shah keno ulami na Madhya Pradesh ha ka khanril tarik ujliu 8,000 apusan Shah Uttarakhand bat na Uttarakhand ulalet pet Shah Gwalior ha ka arpu tarik ujliu kumta ka kanhun jong ka SIT kalami na Indore Shah Gwalior ban letkem ya uni ubriu bat ban ra Ïing bishar ha Gwalior ban yo ya ka transit riman lane ka jingbet ban wan yalam Shillong uni ubriu ude ubala Shah pengat ha ka jing ujor halor ka jing Pynjah ya ki Sabut ha ka bayde bat ka te ka Pynjah ha kini kisngi ki pulet ka SIT na Shillong kila kem saya ki laingot ki brio na Madhya Pradesh badia kini baro on wan yalam Shillong ha ka singi balang